saw tylli ki seng bhalang jong ka West Khasi Hills District ba kynthup ïa ka HYC, WYF, WKSU bad HANM, kiba hap hapoh ka lama jong ka Confederation of Meghalaya Social Organization lane CoMSO, ki la pynlong ïa ka jingïakhih lyngba ka jingïaid rally bad pyndeng lama ïong ïa ki kali kum ka dak ban pynpaw ka jingpyrshah halor ka jingkuman jong ka sorkar India ban pyntreikam noh ïa ka ILP hapoh ka jylla, kumba ka jaitbynriew ryngkat ki seng bhalang ki la ïai dawa baroh shi katta. U samla Lumlangkhar Syiemlieh, President ka HYC West Khasi Hills District, u la ong ba ka jingïoh ïa ka ILP kan long ka burom ym tang ïa ka jaitbynriew, hynrei ïa baroh ki nongmihkhmat kiba long ki MLA jong ka jylla. U la pynpaw ruh ba ka jaitbynriew ka jop ïa ki issue lyngba ka jingïatylli. Kumta u la kyntu ïa baroh ki para seng bhalang ba ki dei ban klet noh ïa ka jingsngewpher seng ne sngewpher nongïalam, hynrei ka la dei ka por ban ïeng tylli kawei ban ïakhun ïa kane ka mat, namar ka jingjop ïa kane ka issue kan dei ka jingjop ïa ka jaitbynriew hi baroh kawei. U la ong ruh ba ha ka 4 tarik u bnai ban wan, ka CoMSO kan sa pynlong ïa ki jingshong kyllaiñ mungor ha kylleng ki jaka jong ka jylla, bad hadien kane kan sa nang pynjur shuh shuh ïa ki jingïakhih lyngba ki program bapher bapher. Ka sorkar BJP, pyntreikam ILP. Ka sorkar BJP, pyntreikam ILP. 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 We want ILP. We want ILP. No ILP. No rest. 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 Te mynta ka sngi ka dei 27 tarik jong u bnai ba 11, 2020, na ka liang jong ngi ki seng bhalang kiba kynthup ïa ka HYC West Khasi Hills District, WKSU Central Body, WYF Central Body, ryngkat ka HANM West Khasi Hills District, kiba hap hapoh jong ka lama jong CoMSO, ki seng bhalang kiba ngi kynthup hapoh West Khasi Hills ba saw tylli ki seng bhalang kiba hap hapoh CoMSO. Ngi la ïoh ban shim bynta lyngba kumba phi la ïohi lyngba ki batai khubor lyngba jong phi, lyngba ka jingteh lama ïong ha baroh kawei ka district, kynthup ïa ka Ïew Riangdo, nangta Ïew Nongstoiñ bad kumjuh ruh ha Ïew Mairang bad ha kiwei pat ki bynta ki ïew kiba rit kum ha Markasa bad kiwei ki bynta ngi la ïoh ïa ban pyndeng lama ïong ïa ki kali, kumjuh ruh ha lynti surok kum ka dak ka jingpyrshah ïa ka sorkar India kaba la kuman ïa ka jingdawa jong ngi ïa ka Inner Line Permit kaba ngi la ïakhun baroh shi katta. Kumba shu pynkynmaw naduh u snem 2014 kaba ngi la ïaid ter ter namar ban ïakhun ïa ka Inner Line Permit. Hooid, ngi sngew ban ai khublei ha kawei ka liang ïa ki 60 ngut ki MLA kiba la ha ka 19 tarik Nohprah 2019 kaba ki la pass ïa resolution lyngba ka special session ban pass ïa ka ILP. Bad ki la phah ruh ïa ka ILP, ngi ïohi ki la phah sha Delhi kane ka ILP. Namar ïa ka Inner Line Permit ka long kaba donkam hi kata haduh katta katta. Kumba ki khot kyllum ngi lah ban ong ka dei ka protected area permit lane ka Inner Line Permit. Kaba ha ka Inner Line Permit kaba hap ha ka the Bengal Eastern Frontier Regulation Act 1873. Te ngi ïohi ba ka long ka aiñ kaba donkam eh ban teh lakam ïa ka jingrung jingmih jong ki bar jylla. Khamtam hapoh jong ka jaitbynriew jong ngi ka jaitbynriew kaba rit. Te ka kumba ngi ju ïakren na kawei ka por sha kata ki paidbah ki la tip kaei ka ILP. Mynta kaba donkam eh ka long ïa ki MLA ki jong ngi ba kin, ka jingkyrpad ka jong ngi ba long ba kin ïakhun, ba kin pynsngew ka sorkar India ba kan pass ïa kane ka bynta, ba kan shon mohor lane ban kan ai noh ïa ka ILP na bynta jong ngi. Balei ïa kiwei pat ki lah ban ai Manipur, ngi ïakhih shuwa ma ngi ban ïeng Manipur, hynrei ki ai shuwa ïa ka Manipur ban ïeng ngi. Te kumta ngi kyrpad ïa ki MLA ki jong ngi, khamtam na ka liang jong ngi CoMSO West Khasi Hills District ngi kyrpad ïa ki MLA jong ngi. Ka baroh san ngut ki MLA jong ka West Khasi Hills ba kin trei shitom na bynta ban pynïoh ïa kane. Namar lehse lada ngin pynïoh ïa ka ILP ka long ka burom ym tang ïa ngi ka jaitbynriew hynrei khamtam ïa ki MLA jong ka West Khasi Hills ruh kumjuh bad ïa ki MLA jong ka Meghalaya baroh kawei. Na ka liang jong ngi ngi hadien jong ka lockdown kaba ngi la ïa ap shitom lyngba ka jingtreikam jong kane lyngba ka jing lockdown, ka jingktah jong kane jingpang COVID-19. Na ka liang jong ngi ngi la ap bad ha mynta ngim lah shuh ïa ban ap, mynta ngi la ïa mih da kaba ngin ïa pyndeng lama ïong, nangta Kumjuh ruh ba ngin sa leh kiwei pat ki program ha kiwei pat ki por. Te kumta ngi kyrpad ruh ïa paidbah ka jong West, ngi sngewtynnat mynta kumba phi ïohi lang la paidbah pathai khubor ba phi ïaid sharum shaneng na ka liang jong phi, phi ïohi ba ki paidbah ruh ki ïatreilang. Naduh ki longkmie, ki longpa, ki driver, ngi sngewbha ban ai khublei ruh ïa ki driver ba kawei pa kawei ki local taxi ne Nongstoiñ, ha Riangdo, ha Mairang ki la ai ki jingïatreilang na bynta jong ngi. Kum kine baroh ka pynpaw ba ki paidbah hi ngi kwah ïa ka Inner Line Permit. Kumta ngi kyrpad ïa ka sorkar ruh kam dei ban kheiñ sting halor kane ka bynta. Namar lada ki paidbah khamtam ki MLA ki kheiñ sting ïa kane ka bynta, lehse ba na ka liang jong ki lada kim lah ban pynïoh ïa ka result jong ka Inner Line Permit ha kane ka snem kaba mynta, lane ha kane ki snem, ha kane khamtam kane snem kaba mynta kumjuh. Ter ter nangne, lehse na ka liang jong ki paidbah ruh kin sa ai ïa ka rai jong ki ha snem 2023. Te ki dei ban sngewthuh ïa ka bynta namar kane ka dei, kam dei ka issue jong no jong no, dei issue jong ka jaitbynriew. Na ka liang jong ngi kum ki seng bhalang hapoh West Khasi Hills ruh kumjuh kyrpad lang ïa baroh ki para seng bhalang. Kane ka dei issue jaitbynriew, ngim dei ban shim kabu, ban sngewsarong ba kano kano bynta, hynrei ngi dei ban paw ïa ka jingsngewrit ba ngi donkam, ngi donkam ïa ka jingïatreilang. La kano ngim dei ban, ngi klet noh ïa ka jingïasngewpher seng, ngi klet noh ïa ka jingïasngew briew, ïa ka jingïasngew nongïalam, hynrei ka la dei ka por ïa ngi kum ki paidbah jong ka West Khasi Hills kumba ngi ju ïatylli ha ki por ba la dep ba ngi jop ïa issue namar ka jingïatylli. Ngi donkam ruh ha ka jylla baroh kawei ba ngin ïatylli. Ngim dei ban kheiñ HYC, ngim dei ban kheiñ TSU, ngim dei ban kheiñ FKJGP, hynrei kane ka ILP ka dei ka issue jaitbynriew. Namar lada ngi jop ïa kane ka dei ka jingjop ïa ka jaitbynriew baroh kawei, kam dei ba jingjop tang ïa HYC, kam dei jingjop tang KUMSO, kam dei tang jingjop ïa ka KSU, kam dei jingjop ïa ka FKJGP, hynrei ka dei ka jingjop ïa ka jaitbynriew. Te kam dei tang jingjop wat jong ki MLA ruh, hynrei ka dei jingjop ïa ka jaitbynriew. Ngi kyrmen skhem ngin ïakhun ïa kane haduh ban pynïoh ïa ka ILP. Bad ha kajuh ka por ngi kyrpad ruh ïa ki paidbah ba ngin ai ka jingïatreilang. Na ka liang jong ngi ka KUMSO, ki jingïakhih jong ngi ki dang ïai bteng nangne shakhmat. Ha ka 4 tarik ngin sa pynlong ka jingshong khlaiñ mungor ha man baroh ki district headquarter bad kumjuh ruh ki sub division. Te ngi kyrpad ïa ki paidbah ruh ba kin ai ka jingtreilang ha namar kane. Bad na ka liang jong ngi hadien kane ngin sa shong ïa ka jingïalang bad da kaei pat ki lad ki lynti ba ngin ïakhih, ba ngin nang pynjur ïa ka jingïakhih. Namar ban pynsngew haduh ka shkor jong Prime Minister, jong Home Minister, na ka jong ka sorkar India ba kin ai ka ILP ïa ka ri ba jaitbynriew jong ngi, khamtam ba kan long ka jingjop kaba khraw ïa ki paidbah jong West Khasi Hills kiba ju ai jingkyrshan na ka bynta jong ngi.